Kapor kalabiang panginyo banias dang no igani gajing sekri jongi agani kapor padiang ngau bha ya pi baro kibayawan segani gajing sekri ya pi git khot yang ka balang bat ya kiwei ro kiwam dei git khot yang ka balang go jongi rei kibajuan ban pensingan bat ai man sim agajing sekri Blay un kerku ya pi bat ngi pediang siapa haga kertiang gabat kerteng bat tiang tam bat gaba krau tam ga jong trai ba unang penim bai te jongi uji sukres bat ngin beteng ya gajing sakri haga ni kapor la gajing ruai gaban reu pon reu Jing it ujisu, jing it ujisu try yang ading pernah serkai banca ban siuspa kemensim jonga omdan bala banong jing kermen yo habau jan jing sok balat jing ting baban jing kermen skem daulawan Omdon bala banong jing it jong u bomla banong jing it jong u bomla banong jing it uji sutra yang omdon bala banong jing ruai ke ban reu pon reu bat nyoboar nawakang rem Jing it uji sutra yang ading pona shirkai bansha bansius paka mensim jonga Hamdan bala ban ong jing it chong u bom la ban ong jing it chong u bom la ban ong jing it uji sutra yang hamdon bala ban ong jing skau sik tang Baulasha Baulapong Pansi Nyatya Baju Nam im ngala Hamdon bala ban ong jing it chong u bom la ban ong jing it chong u bom la ban ong jing it uji sutra yang hamdon bala ban ong jing
suk bayo nala hutrai bau yasai hakmat ublei kahok kasnam bakor plashlei hamdon bala ban ong Jing it chong bom la ban ong Jing it chong bom la ban ong Jing it hu chi sutrayanga hamdon bala pan ong chingku men yo haba ujan Jing suk balai jing ting baban jing kermen skam daulawan amdon bala ban ong Jing it chom bom la ban ong Jing it chom bom la ban ong Jing it hu chi sutrayanga hamdon bala ban ong Kabenta kabang kuak ban pulis dang na kani kapor kanlong na kilay tali kibenta naga gospel kat kum Matius kanang kabaar pulai kat khot kabalai punyaw Lukas gospel Lukas kat kendai denang kat khot saupuwe saupuar bat naga gospel kat kum Yohanes Kalunang kabakat way kat khot kabalay pusan kitin kibaong kumni Jerusalem Jerusalem pagaba penyap no yaginang yatu lopa bat kabalan temau yagita kabala pa apa kat no sin bangalat kuwa ban kedop yagi kun jongpa ombagas yar ka kedop yagi kun jongka hapok gitan yang jongka piti pimon di kat bau lapoi hajan haba ulak mi yaga snong ulayam naga benta jongka udaong alada palatip lupa maparu sisa hakaniga sni yagi ye ru kibadai ka jingsuk jokpa nrei menta laburi yagi nagi kmat jongpa ujisu ulayam naga
gospel kat kumuyanis kal nang kaba hat way kat khat kab lai phusan Jisu ulayam nublay unker ku ya kaba puli bat skor ya ka tin ka jong ngin ya pendam ha ki jing doai ublay ubau pa jongi ubap neng uba krau ka jingi bat uba kenrai ki jingi snai ublay uba judon rengkat bat uba juya lam yangi leng bagi sngi ki por paro jong ka jingem hot genrat baba kaneka poro mila penla yangi kum ki kun jong man mangila ban mi na lagi jong ki ying ki sem ki jongi banuan ban mani ban syagri ban pendan buram yaga kerteng ga baku ke jong man ai ngu yami yaga jing don rangkan leng ba jong kini ki por baro ke bala lekna balang ba jong kene ga tayo ru baro si tayo rai me ai hangiru ya kene ga por ka ba kodor bakum ki kun ki jong me iwan se ga ying ga jong me namar bangi ton kam ya ga jing ra pa ga jing ton rang khat ga jong me lambat ngi namar bangi em hakis ngi ki ba hai isngi ki ba jenjar trong ka jingem ka jongi aga bangi yo I ki jing sniu ki ba ker saudong yangi ngimla lam da phai semi ublay ubat thep bat wo pnian ya ka jing em ka jongi hasla trong ka di khendau metep yangi bangilong thang ki priu ki batlon ibriu ki batuna hakilyang paro jong ka jing em namar ngi don kam yami ko kenrat bapa ya ka ba mi men don kat men ya lam men I kai ben men ai bori bangila ban yais no bat petang sami ulang ka bor ba ka jing yarap ha ki por paro trai kenrat ha ka ni ka por ka bangitan apo jong ka ni ka ying ka ba khu ka ba kentang ka jong Idan kam yami ka ba men pen kentang yagi donut bat ki men sim ki jongi bangi ngi don si por apo jong ka ni ka ying bangi kwa ban ngap bat ban skor ya ka kin ka jong rai men yarap men don rangkat dam bat ngi dalau jong men sim ba ku jong me ban hi kai yangi bangi nang ban pet semi por haga jingim ka jongi kan mau ya la ka jong ka balang ka jongi ka badan haga ni ka jaga alor jong neu lu hoi ji ki ram pe yin kristan ki jongi ro paro ki badan ha po jong ka hoi kum ju au ble ba ki turu ki wei ba ki bom dei ba ni ki ba juan ba nya seng lang ba ki briu ngi mat ngi akan doa ki jing teng teng ha ka jing em ka jongi hala ki jong ki ying ki sem ki jongi ki jing jenjar ki jing snow si pat ki kuslai rei trai ngi dan kam yame ka ba me men snow snei wada pedeng jo ki pa kum ki ni ki jing men pen pau ya la ka jong ka po Wat hot kenrat babha imat teng teng yagi jing pang yagi jing sitam yagi jing jenjar bagi jing haka jing em ka jongi manuban pelat yangi dai tama meu play ubom chu klet bad ubom chu ino abangi hut inam haka kerteng ka ba em ka jongi amar ka tang haka ni ka poru ko kenrat babha mau yangi lang paro ki badan apo jong kani ka yi pen khut yangi ko kan ram dagas nam ka ba khodor ka jome ki jing nget ba ki jim boman ki badan apo jong ki tonot ki jong bangin long ki ba bet
ban yo ban tiang ya ki jing sisa jong ka tin ke jong me mauru ya lo jong sakri hak ni ka por mem la pen yang yo o leng ba jong ki ni ki nai ke ba la le no nga au le klem das ngau ngo ya me nama ruat ha pedeng ki jing pang ba ki jing sito mela dan ren kat ba mela pelaj yo pangarak ban sim ya ke ni ka bentah hak ni ka por tao ya ka kubur ka jong ya ki jing sisa parok ke badan hata rangi ai dua ya me ba men ngau sinde men yalam men dan kat lembat ke jing sakri ke jong ina duk ka basang adu ka ba wai no ka jong ka menis nei ru ban pelat yang ni nang ni de ki jing kat ku ki jong dus ngau yang ni ba duk tiang ku kan rat ba ya ki jing dua ba ki jing kat pat ki ba red ki jong ki nang pa to maap to klet kilat paro mi sang nama ka kateng utrai ba unang panen ba i jong yu Jesus Christ ban Nazareth ublong uju nen menta bat syadu ki ata ke ba pam jukon ke ba pam jukoru pada kani kapur inyos nyau ya ki jing pen bena ki badan kam na konta kani kapur Hakani kapor siwa bangin yo snow ya ki jing pan bana ni don ko ka kam ya ka bakum ka balang ni yo ban pendat bat kata kalong bangin yo ban ai ya ka excellent award kani ka excellent award ko bangi ai na ka banta kon samla jong ka balang ki badang supas ya ka class 10 board examination jong snem ar hajar ar pun rio di Hakani kapor idon iwei ikon samla jong kabalang ibalayo khandai po persen seneng pan ita ilong imasta hami banshan s pakenteng ibala pas yakani ka class 10 board exam jong ka CBSE but ibalayo khandai po saw persen ila pas na ka school BK Bajuria Shillong de hakani kapor ngilapen baik ba iteman basan DK Kharchandi ibalong i vice chairman jong kabalang in sam yakani ka excellent award dengan karpa di ibi sobaban wan sene pat kumju ru ya i master hami banshan s pakenteng ngobha ban wan ban shim yakani ka award ki para bangit baro kalong ka jing penbet jong kabalang lengba kini kisnem ki balalek bat hatu kani ka kenti ka bamentang baka balang kum kadak jong ka jing penslur yaki khun samla jong kabalang haki kerdan jong ka jing puli ki jong ki Kalaya kut ban ay ka excellence award nakabenta ki khun samla jong kabalang ki bayo ya ka percentage ka bahe ha ka board exam nakabenta ka class 10 kala ban long naka embos net naka CBSE bat naka ICSE hakani ka snem Nidan uni ukhun samla umesa hame banchan je pakenteng bali yo ya ka percentage ka bahedo aka jingele ya ka class 10 naka CBSE tingi school komen kum kabalang banginyo
ya ke jing ya cha prang jong ni kun samla lembak jing trei sitong ke jong u ban pen kot sakani ka kerdan ta kani ka por kum ka balang kum ka dak jong ke jing itho bat jing ai men se me u bo nang la ya ka ban keteng ya ke jing puli lembak isnam ki banang wan haki kerdan ki bo pe idon ka momento bat ka cash award bispo jar ka bangilawan ai nak benta ka ni ka por kani ka long ka momento ka ban long ru kum kadak sa jingken mau nak benta uni ukun samla jo ka balang ya ka ba kum ka balang kala ai ya ka jing ithu ka ba kerpang halo ka jing job ka ba dan buram ya ka examen ka ba le kum juru ngidon hang ni ban ai ya ka cash award ka besipo hajar ban ka kipat I ban skopha ban pediang ya ka dikecing ai jok ka balang ublay onkur khu yo no samla bar onang ya rap u bonang la ya ka nang teng ya ka jing puli kisngi bat ki por ki nang wan ublay subun ki jing pen bana ka jaseng kan thai kan long tang suai kan ni ki jaseng ba inong kran ineng kong simti hun yau phnyau ha ka jaseng hindi service ha pan thom khra la sibet ha ka por saw buji inong kran inlong I Mrs Saraswati Thapa ki jaseng dong ha ka por saw siteng ha ka dong lum siap mi ngi ka jaseng kan long yeng master OJ Rentethiang Padi inong kran inong temen masan LS nong si. Haga ja sengdong pedeng. Kaja senggalong hiji master bas khembor lengdo. Padi inong kran ilong temen masan W1 sweat. Habai day bat kanika ja seng kawan long hiji master bas khembor lengdo. Kanika yeng kadan hangte halai kor. Tinakaliang jong kaja sengdong kalapan bek ya ka bos. Kanika bos kan yang hang ni hasiap kanika yau siap te nang ni kan leksha thi chapo BDW te lakarpat eki para bangai ki basa sa kanika than ki sobhawan wan hang ni ha yau siap pat na ka banta ki tu ki para bangai ki basa sakati ka banta ka sathi sa rum sajan yeng mani nong mansong ki sobhawan ap hapo BDW nang bagani ka bos kan sa siaw lang ki nakatu ka jaka te ka por ya ka bakin mi kalong ha ka por saw baji thek namar ka jaka kalong ba jangai te so wa banya bat ya kani ka por ban le sya kani ka jeseng ha ka dong lum siap sep ngi ka jeseng kalong yi ji master Krishan nongkhnri pa inong kran ilong master W wa lang te ha bai dei ba kani ka jeseng dong ru Ani ka yeng ka dan satai semau penro. Dan nakaliang jong ka jaseng dong kalapan bej ya ka bos. Ani ka bos kan yang hangtai ha shan mari. Bat ka por ka bangin mi kalong ha ka por saw baji. Ha ka jaseng jong ka Senior Christian Endeavor Society la shibet ha ka pon riusteng. Nongkran ilong Miss PB Lensi one sweat. Ha ka miet balang kata ka khat artarik. Ka subject ka banginyo snow kalong ya uba kenja mansiem lapan klan bat ka bor da mansiem ublay la pensyong nong rim na ka city shakinong Ephesus kalanong walai ka khat ka khat nriu pen kha na ka team ka jing em ba kenja mansiem ban puli na ka ktien ublay bat duai da I miss dai pi banda maulong bat inong kran ya ka subject Inlong master GRL Marsilong. Bible study kan long haka sngito dieng hang ni hieng mani kumba julong haka por nyo baji.
Hagaja seng duai mit si sejan kata khasan tarik ban pulie na kaktien ka jong blai ba duai da imis da fisha wanyang ba inong duai hadien ilong imisis siroi bon imyong inong etu khana ka ni ka si tribe wan kata ka khat tarik hagaja seng ka ba shibaji katai ka sngi ka dai ru ka sngi ka karpang ka mission Sunday jong ka shlori lom presbytery in long itamen masan jeso klet bat ngin yoro ban lom yikijing aingo na ka banta ka mission fund jong ka shlori lom presbytery ha ka jaseng jong ka junior christian endeavor society ha ka ni ka sing tribe wan ka ka khat ndu tarek ka jaseng ka long ka puat nyo ba jem step halang kerding ka program kan dai ka Bible knowledge apo ka jalam jeng master basyong dor marwen but hangni hayeng mani inong itu khana ilong i merciful lingdo kom ka balang ni sngo kumen shibun ban pentem baki khun jong ka balang na ka por ki ban pendap ya ka jingken ti kurim badan buram ka jong ki te mentaru idon iwei khun samla jong kabalang kata imis ametia keli lengdo in pendep ya ka jing kentiu kurim bat master jakis sema kloster ubanakat balang dodge reform haka arpulai tarik Oktober 2008 hangni hayemani haka por shibaji no phaisngi don sikini kiwei patki jing pantep kanika baningkong kalong ka penthom kra Presbyterian Secondary School kan penlong ya ka food fest kom seal of work haka khatsan tarik u Agos 2008 ko bade ka sisi jan nadu ka por shifo boje step kum shibenta ban penmi fon ya ki jing don kam jongka school paningkong gadi kata apa arpat gadi kani ka KGP Synod Sydney Urban Mission kan penlong ya ka food fest kom seals of work haka khatsan tarik September 2008 ha All Saints Cathedral Hall IGP Shillong na du kapor kandai sitang menstep hadu nyo baji menmiet kum shibanta ban penmi fon na ka banta ka jingtai ya ka building ka new life di addiction center ka badan hangtai hamaulai mauro ha ka bai dai bat kani ka jasangan thai ka dan bat karpat kumni la karpat ya ki para banget Opin ngobha banyano senyang daki jan phong ki padang long ban pendon kam kum ki jan kenthai ki jan khna bat ki jan rangba khnang ba onyo ban pendon kam ki ha ka te ka food fest kom seal of work ka ban long ha khat san tarik u September 2008 ti yakini ki tiar sngobha ban penpoi halani shwa jong ka santarik u September jong news nam 2008 na kabanta ki basa ha ka ja sangdong mi ngi sngobha ban penpoi hai kong IF war ki basa ha ka ja sangdong pneng shobha ban penpoi hai kong nightingale dingdo bat ki basa ha ka ja sangdong Sepmi ngobha ban penpoi hai kong nandita lengdo kita kilong ki jing penpana ti ki jing ai ngo ki bangilalum haka artarik jong unu bunai kilong kumni
aingu hadien beladap panlum kini jing aingu ngan kerpat yai masa tu berlin lingdo in ngau bahaban penkentang ya kini kijing aingu. Tengi dua. Rupa jengi wabneng. Yayu ayemi kena. Nama kecil. Dalam kecumi kena bingla banyawan. Ying kui kentang kecumi. Banyero pendan burung ting yim badan bol kecumi. Yayu roh try kena jadi cingdon kat kecumi. Kipor paro. Ni balik paro. Jika matrai kenan bagi ia paro ni mengilah atrai kenan banlong kumni mengilong dei kijing darakat kijumi kijing kenan tengni kepor ngan ra ru atrai kenan di kijing ayu balong kijing kerku kijumi atrai kenan di kijing yim kijungi wei paro baik penkentang kui penkentang memi atrai kenan guru kebentar juga balang kependekan kan long atrai kenan penyari rumah kami
guru atrai kena di piwe no gini jing ayu pajera bru ki wei bikinang la atrai kena penyu ye jing ke ku pan le ye ki paro bati biang ket kum kaman ku guru ne ko por ni tuai ne ko tahu sepi jo miru sam ye por jing nim ki jo mi ngi kun ki plasus pa ai bagi porok bagi siu sungu kan long atrai kena kerku yengi bayu sungu tapi ida kopor ke sim kami nangwa nangla atrai kena hajing no kerta ke jung rei pen sai bor persen bor mami kena ila atrai kena pen sungu yo sungu ye ke tin ke jami hangi wi paro sungu atrai kena yengi jikot kerpa maaf ini nak pelan siam ini keruteng itu try benang penim Yesus mendapat hal kata amin. Por kelanang yan, bat siwa bunyi snow ya da din ke jong bleng, nirwai ke jingwai ke balai spa ar, jingyam kanam penem lagi selai umat snow si, kamla be jingting beri, kamla kipop bansai li, jingyam kanam penem, Yesu uyap namar jonga. Ulasya halo dingkna uap ban penem yanga dang uhi ubala jarwai kene kijingwai balai spa ar barok saut likit khot baga chorus En im lakishlei mat sngosi kam la bejing ting bari kam la ki pop ban side li ching yam kan pen im Jesu yap na marjonga ulasya halording na uaban pen yanga tang uhi ubala ching trei kan pen kambab haba la ban le ching perkat bas ngur tam kim lashna men simba ching trei kan pen Jesu yap na marjonga ulasya halording na uaban pen yanga tang uhi ubala ching up kan pen halong ubarembat lot Lem jing ai ngam lakon lada shu ap ngala jot jing ap kan pen
Jisu yap na marjonga Hula sya halording na Hu apan pen im yanga Tang uhi ubala Tang jing ngay kan pen im Ngay hu Jisu Chris utrai Kuna janai hulai Rap atrai bangan wan pai Tang jing ngay kan pen im Jisu yap na marjonga Hula sya halording na Aban pen im yanga Tang uhi ubala Pastor, kita menersan, kita khot ke komiti balang, long kami, long pa, samla bagi hab kibarit adadan, sa season part, ngai kublay yapi, haga kateng kabatiang, kabakrao bagbadan batam, kateng kajong try nang penem, jongi Jesus Christ. Ai kublay ro, yaga program committee, kabla ibet ban sianya hanga upriu batlot, ban ai yaga jingkren bat gajinya selok, hagani kapor. Kabenta nagaktin kajong blay, kabang agwa bangin ya perkat lam hagani kapor. Along nagatuga benta kabang ladepan pulis tam. Nagagospel kat komuyones kalanang kabakat way kat kot kabalay pausan. Ki kantin kibat lengkot kantin ki ongkom ni ujisu ulayam. Ujisu ulayam. Tongin pendam hagijin luai. Atrai sasisin pan hagani kapor. Ngawan ban pendam red apo kis lajat ki bakhu bat ki bakentang ki jong. Banai ngu yami. Pemela penla yang hagani kapor. Deng jong ki jing pang ki jing sitam. Ki bang lamat lang bagi ni ki benai. Ki belar lai no. Lais neban dan rengkat bat ban pelai. Agak di badan por kecam. Rai dan rengkat ro bagani kapor. Abangin yo ban ngapat ban skor yo ketin kecam. An kentang ko kenrat ki ye ki pahro. Ki bangin yo ngau kin long kapor. Ban kersian ya kacingem kecam. Bat ban ai ka boringi bangin ngau to. Pangidon kam yami hagi por paro sngau yangi hagani kapor na bangi pana kakateng Yesu wananas menta sige bomji kodro Yesu ulayam kilong ki kentin ki balongkot haduk kata ibang isyam nagani kaktin uplay. Anban abang perkat bat ban ya pusan bah yagi ngasyam bagi long ki kentin iba pen pau yaga jing krau
kiba pan pau ya ka jing jeliu jong ka jing i ba ka jong u ya lagi jong ki briu kiba u i ba usiania dei namar kane ka jing i kaba dap ka jing i kaba slay bat ka jing i kaba karhai kaba karhai skarsoi na ka donut jing ngau snei bat ka men sim ngau lem kaba trai ha po jong trai bat unong panem jong i u Jesus Christ kala penlong ya u wa un yam bat ba un ut jeliu hala ka don ka men sim ka bat trai ru ha po jong u ka ba la klem na yam ha ba yu i ya ka jing pa do no ya ka jing thang men sim jong gitu kiba mat i ka jing janjar ha ka jing em ka jong ti bat u Jisu ngau la satia lem dayam bat klem da jauman Henry udah kuat eru bandale naga benta ban ai kajing kemen ban ai kajing ngau ngan ban ai kajing kemen ap deng jong kajing ngau si kajing tengen ap deng kajing kuslai kajing kermen kabat mai ap deng kajing du jing kermen kajing sup mensim ap deng kajing janjar bat ban airu ya kajing ait kabaskan wat ap deng ki eryong ki bawan ban lan shop bat lan share ya kajing em chaking ngihap ya ka ban yat lan ba ban ya kendu ya kini ki ei ha kajing em ka jong ngihap ban yo ban mat ya ki jing dia ki pas ngosi halade marway ada ki ying ki sem ki jongi ki jing janjar ki bela ban wan ha ki rukom ki ba pher ki ba pendu mensim ya ki ba ngimla ban sempang ki ba pendu mensim pat ki ba pen thang mensim ki ba laru ban pen pisa jingmot ki ba pen pa donut ki laru ban long ki jing jia ki ba pen sayong jingmot jing perkap bat ki ba ta ya ga jing ngau mensim kad hadu banginam la lem dayam bat lenyar thang ya ga jing sem lanot ha ga jing em deya ki ba kum kini ki por jong ki janjar ki ba lap bat ki bangia kendo ha ga jing em ka jing ngau lanot khop bat kut lan bat ka khem khat ha ki briu bagi briu ki wat ki yam ngau sik thang bat ki wat ru yau blai bat ka jing yarap bat ya ka jing yarap ka jong is ngau thu ba dei thang u blai u bala ban perlat na ki jing janjar bat ban ai pat ya ka jing sok men sim ka ba sisa don ru ki bayam bat chau mat namar balaban ya ki
ta ki jing pang bat ki jing sitong bat ki jing ma ki ba ap ya ka jing em jong ki don ki ba yam namar ka jing sa pen sitong bai bat ka jing du no jong ki ya ki ba i ki ba thon ka ba du no ya ki spa ya ka phau ka jing du no ya ki ye ki e pa ro bat don ru ki ba yam bat ki ba hap ru hap deng jong ki jing pen jong ki jing prang ya ka jing et ka jong ki ba me ding ki ba long leng ba ki jing jia ki ba pher knang ba ka ba prang ya ka jing et jong ki jong phi ka ba kham ko do ya ka xier ka ban jot no la prang ya ka ta ka ding on yo sem ya ka ha ka jing hero bat ka burom bat ka jing long burom ha ka jing pen pau u Jesus Christ si thi ka ban nong kong Petrus ka nong ka ban nong kong rat khat ka ban nhau don sibun ki dau ki ba pen long ya ki briu ban yam ban ut jin liu hala ka man sem habangi pule ya ka ne ka tin ka jong blai i sem bat ngi yo i ya ki dau tin rai i ba pen long ya ki briu ban yam bat ban jau mat ha ka jing em ka jong ki ha ka kitab ka ba ar jong ki sim ya lo nong ka ba pra ka khot ka ba lai ba ka ba sau ngi sem hang tu ya ka kan thei nong sunem ya ka ba Elisa la pen em yo khun jong ka ubala yap ba ka la yam ngau si e hakmat us im namar bakala duno ya ka jing don ka jing em ya ka spa ya ka pho ya ka ying ya ka sem bat ya ka khendau ka siam ha ka por bakala phet no syagari ki Filistia namar ka nems new ka bajur ha ka ri jongka Elisa ru uyam bun ki briu ki yam ki briu jong obrei ki yam ki khun Israel ki yam namar ki jing jia ki ba pher ki ba ki hap ban ya kandu ha ka jing em Elisa namar ka jing sngaulem pat ka jing sngaul snei ka jong ya ga yo habau yo i ya ga jing jot ka ban salap ya ki khun Israel namar utip skambos im Hazael jong ka himasria un sa penduk thiau ya ki kut bas skam jong ki Israel bat un pen yap ya ki dagawat lam ya ga jing pen yap ka ba sirkhe ya ka ba krau e wat ya ki khunlung bat ya ki kenthe jong ki un tar langkhat langkai lam jing isnai Elisa tip ya ka bas new ka ba usim Syria usim Hazael un le aki khun Israel un wiang dagading bat un penyap dagawat lam un tar langkhat langkai ya ki khun Israel ka baar kis im ka lunong ka ba pra ka khat ka ba sipo hadu kadar ki khun Israel ru kiam namar ki tin jong ka hukum ki khun Israel ki layam ngau sik thang
namar ki pop jongki ki bakilale habagila yo sngau ya ki tin ka hukum habala puli ya ka hapadeng jongki bat unihimaya bat Isra lengdo bat ki lebi kibala hikayo pajba kilia ong hau pajba baro kani kasngi kalong kabak kentang yau trai ulai jongki wat sngeu si lemni wat yam habagiliyo sngeu yagi tin ka hukum kitab ka jong ne maya kalenong ka pra kat khot ka bakandai para banget sibun nangi ni don hapdeng kijing sngeu si hapdeng kijing khuslai hapdeng jong kijing jendat hoi ki don kat tu kat ni reba khambun na ki yeng ki san ki jong ni don yaga jinge namar ki jing jenjar ki bawan ban len shop yaga jingem ka jong ni puli na ni ka tien ka jong ble ru ngi yoi ya ka hana ka yam namar ka jinglong lengki jong ka hana ka bak thang ka man sim alayam ngau si agamat utrai haga temple hai selo bat galakat pat yu trai baun khmi haga jingrong rangri jong ka bat gada kular ru hakmat jong wala daun ai khun sin rang jaka kanai pat yau seu trai kahana kalalong kabalengki kalau syai ben haduk bakam sngau bhasu wat ban bam wat bandi bat ban le kemen ru haga jingem ka jongka kajingem ka jongka kalong kabajen jarsat bat ka ba omdon manu bala ban pentingan bat ban sop spain ya ka men siem kabat thang hapo jongka kala thelot yala ka donot bat ka men sim hakmat utrai kada yam kada lenyar kada ut kada jaumat kala le ru kom ka balamwir trai ula syaskor yagi jing duai bagi jing yam jong kahana bat kalayo khun sinrang kahana kala thelot yala kamen sim lem tingkai syu hakmat utrai hagi jing duai dei kani kamen sim dei kani kamen sim ai tilut yala di how blame kabau blay usngau bhae badu priang snau bha kahana kalayo priang yagi jingker khu haga jingem joka bad kala pendep yala ka jingkular da kaba kala iPad ya u sau trai ya kaba kala kular hakmat jong blay namar kata ukwa yang apa dia pi yang ini kibangai pagi ngelai seu daga donut bat kamen sim baro daga ba ID yala di hau daga men sim ke ba duet bat daga donut ke ba pai ke ba pra daga ba thelut ru hau lem tengkai dei hang ta bangin sayo pediang nau blay yagi jing kerku aga jingem ka jongi ka jing keli yangi kalong
Kikom, kikmi, kikpa, nikwa, bagi kun, kikti, kimkwa, ban kongu, ialah kikmi, kikpa, kikwa, bagi kun, ken syak skor, ya gajing seneng, bat gajing seneng, gajing kentu, bat gajing peni jongki. Ikun pat, ikwa ban lemon, ban yadmon, ban em, hala gajong kaman, kadau, kalom, namar, wangi, ngem semlala satya, ban yam, sngau sik thang, hakmadu blay na kabantala gajong kajingem. Ngem simlala satya, ban yam, thang hakmadu blay, yala gajong kajingem. Bat naga banta, lagi jong kikun kikti. Namar bangim simlala satya ban kelut, yala gaman sim paro, how try Jisu. Ban namar bangim simla ai tilut bat sani alut how Jisu. Ubala ban thau thamai, ya ke yeng ki sem ki jong, ban dia ki ei baro. Usim David ulayam ngau sik thang, namar laga jong ka jingem, kabau kun jong u Absalom, ulawat ya ka mensim jong ulayam ru naga banta lau kun jong u Absalom, ubala sya penyap haki nang bot jong David ru ulayam. Ladangin puli na ganikas baar ka kitab jong Samuel kadrong kabakhat pra kadkhat kabalai pholai nangta ru u David ulayam nagabanta ikon ibadang red u jong u ibadana pedeng ka jingpang kabajur kitab kabaar Samuel kalenong kabakhadar kadkhat kabaar phoar Kikun Israel kiam namar ka jing kenmau yala ka jong kari ban namar ka jing lait lut ka bakila do no kum ka jat benriu bat kum juru bat kum juru namar bakim la syu ban mani yau blay ha ka temple bakhu jong ha Jerusalem thang kim rau kilalong ha Babylon jingai na lagari ki thang ka man sim pat ki pat ka donu la pendap ya ki thang da ki jing ngausi sudah ki jing mot ki jing perkhat baro ki her Saka jingkan mau yaga sayon hangta harut wa Babylon hangta ngile syong bat ngile yam habangi kan mau yaga sayon sam ka sispa lai punyau kat khat ka banong kong Yohanes usenran jong u Jisu Uyam namar bomdan, uweiru ubabit ban plit ya kata ka kita. Yohanes haga daulanang hapatmas, haga jing itu pau. Ulayam nyau siye, namar bomdan wat uweiru ubabit ban plit ya kata ka kita kabulayo haga jing itu pau. Ngati ngalayam sibun naba om simla syam yanuro ubabit ban plit ya kata ka kitab lamni wat ban khmi haka
kitab jing pen pau ko le nong ka basan ka khot ka basau trai Jisu ru trai jongi u Jesus Christ uyam namar ka dau jong ka jing i ka ba trai ha po jong u ka jing yam jong trai bat unong pen im jong u Jesus Christ kalong namar ka jing i jong u yau Lazarus ka Martha bat ka Mary ka ying jong ka Martha ka Mary bat u Lazarus along ka ying aga ba u Jisu u jus ngeu i je bat u jus ngeu ba ban sa mit ha ka ying jong ki ha ba u poi sabitadia yaga ne ka jing i u Jisu ngio i agat khat ka ba san ba ka ba riu ka lenong ka ba khat we jong Johannes yêu Jisu ula i ya kata ka Martha bad ya ka para jongka ka Mary bad yo Lazarus namar kata men baula yo sngeu bau pang ula nang sa arsni agata ka jaga ka bau don u Jisu tep Jisu la tep bau Lazarus ula yap siwa baka Martha kan ya tu yu siapang ka jing yap no upara jongka u Lazarus Yesu namar kata ulia tu halagi jongki senran ba u Lazarus u lok jongki ulai yap no bat ula ong ya halagi jongki senran jong ya ngin ya le cheu bat habau Jisu la poya ka ying jong ka Martha bat ka Mary ula yo i ya ka pagadayam bat bayam kita ki jiuru ki bayawan lem bat ka Jisu ula ud halaga mensim bat ula khuslai bat ula kali hangno philia bu yu philia thu hau ku trai tuan bat to khmiru bat habau la yu i bat khmi ya ka jing tap u Jisu ula yang Jisu uyam usngausi namar jonga bat jongpi namar jongi kum ki bangai namar ba ka jing em ka jongi bat ka jongpi kamlong satya ka bai ade bat kamon ka jong namar ka jing em ka jongi kamlong satya ka ba pen ngau bha yau blai dagi kam bat ki jing le ki jongi Apostol Paul wang aga siti segi nong rum kalau nong ka ba nyau kat khat ka ba khat san bat ka ba khat khandai ong kum ni namaria kata ka ba ngala ban le ngam sem phang namar om ya kata ka ba ngamon ya kata ngale Andrei pleng ya kata ka banga isi sat ya kata keng ade namar ya kata ka babha ya ka banga ngamon ngamle Andrei pleng ya kata ka basniu ya ka bangamon ya kata keng ngale norwai semen sim uong dangmen step ngong ban sumar ban yat bet habadan ben ban sem bangai sat bakla ngasudap ikam babi halagasni ngayai sakma du yalam Jisu
uyam pat us ngeusia namar bangim simlala ban ai tilot yaladi au met ban mensim bat ban sania hau layap laim yam namar bangim simla ai lat yu ban sencar ya ka jingim ka jongi namar ngim simla pli yala ka jingkhang jong ka dono jongi baun yo ban rong bat ban ya khawai mit lem bat ngi lem bat u lem bat jing pan pau ka le nong ka balai ka khot ka bat pro namar ka tau jisu utiet baru yai tiet bangin pli nang bun yo ban rong bat ban penlong ka dono ka bat mai apo jongi ka jinget ka jing i utrai jisu ka trei don bor ha ka jing imu priu uba pediang ya ka bor jongka ka martha ka nget bat ka pediang ya ka tien jong namar ka tau jisu ong haka martha ngalong kata ka jing me pat kata ka jing em ta uba nget hanga lau layap un yo em badu briu baro uba em bad uba nget hanga unam yap no lano ro Long ya ka martha panget ya ka ni martha panget ya ka ni ka long ro ka jing ka li yangi langi nget nem bau don ka bor wat ka jing yap hi ka jinget jongi kadai ban long ka nong rem ka waskan ka ba sisa ka ba klema sa bat ka ba klem jing atatin e ruam ka jinget ka ba da ai tilot tangha ui met bat mensim ka jinget ka ba jisu ukmi lenti nangi ibanget ka jinget ka ba kloi ban kongu bat ban le ya ka ba trai jisu ukwa yangi nang bangin yo i ya ka buram jong bat bangin yo pediang ya ki jingkar ku aga jingem jongi ka martha ka nget bau jisu ulong utau kres ukun ublei uban sawan saka patai Andrei ka arta tien Andrei ka arta tien bat kam kongo da ka bas ngur mensin ban le ya ka mon jong u da ka ba ka ong kata ulas mai utung nabagani ka long ka bas sausi Jisu la ong haka ngam sim la ong hapa balada phan ngai phan yo i ka buram phan yo i ya ka buram ka jong blai ka jing tlot bat ki jing duna ka jing tlot bat ka jing duna ilong ka jing long jongi ki priu ibadon how way pa way priu ini bonsin Iwan ra ya ka artatin Kiwan ra ya ka jing artatin ha ka jing em jongi bat ki khanglat ya ki jing kerku ka martha ka artatin ya ka bor ka ba phla jong Jisu
Jisu ula kemit ya lagi kemat. Balula dua ya lau kepa pan pau ya laga bor. Nang bakin yonget balapa mami yang Gospel ke jong Yohanes ke lenang ke bakat nyau kat kot ke bat phowe. Jisu us nyau sen ya ga ying jong ka Martha bat ka Mary. Nagbenta ka jing dia bas ngausi. Kabala dia ka ying jongki. Kila angko try lada meladan hang ni. Upara jongi unam dalayap. Kani kalakta ya ka mensim ngaulem. Bat ka mensim ngausenei ka bejur hapo jong. Umla syuk ban syusngap. Lem dale ai na ka banta jongki. Namar katau Jisu. Ulai ka jingsok. Ulai ka jingkemen. Bad ulai ka jing tengen mensim yaki. Ka ying ka martaba ka Mary. Galadap da ka jingkemen. Habau Jisu ula pen empat yau para jongki ula seras. Ula pen mi pat ya naga jingtep. Nangta syuk ngi yo i hang ni bau Jisu. Kat kom ka gospel ka jong Lukas ka lenang ka bat nyau ka kat ka bat lai bat hadu katsan. Nang tau Jisu la pen empat yau kun kariu kentai kabanan nan habau yo i ya ka bagalayam ngau si nama lau kun iu Jisu ulawan hajan bad ula keta ya ka krong bad ula ongru ku samla ngaong hami tu yang di uta ubala yap ula kisong baras dang ban keren Jisu di ula aino yu haga kemi jong Jisu us nyau senai ya gitu baro kiba kentat yu kibom pediang bat saskor ya kitin jong us nyau senai ru ya gitu baro kibom mon satia bani no ya ki kambas liu bagi lale haga jingim jongki ibayais no haga pop bat ki jing mlin bas niu iba mon satia bani no ya ki jing ngau bha patai ibayai pen ya lagi jongki donu bat kim bom mon satia ban kala ka bomot bat ban phai no show blay ubadap ka jing i bat ka jing snai ubakloi ban map no yaki pop jongi Jisu uyam singau snai namar ka Jerusalem ka bom Shimla kala ka bot namar ki pop jongka Jisu habula pha ula poi hajan kandong ba Jerusalem ula yam na ka bantai jongka uyo i baga jing jot ka ap yaka kanom yo laj naga jing bitar chla ublei namar ka pop jongka jing kentai no jongka yau nong pelaj yau bela phahaka namar ka tau Jisu long lada pelatip mapa ru sisa hagani kasi yagi ye ru kibade yaga jingsup jongpa andrai menta laburi yagi nagi kmat jongpa uyoi bagi sni kinjia ba
kabaki nong shun kinyati kharai saudong yaka kin ker tawir yaka bat kinya set kut yaka paro saudong bat kinya penkelon yaka bat yaki khun jongka bat kinam ino no yau mau haloru mau bat kin penjot thiau yaka Gospel Lukas kelenang kabakhat kendai kat khat sau pulai bat sau pusa. Yesu ukwa ban pelat ya kene kenong ba bakun. Naga jingjot kaban salap Henry kamon sedia. Ban pediang bat ban syach koriu. Namar kata kan nong ba kan kelon dagawailan. Adon yalam merau yaki syaki kenja benriu paro. Ujisu usngau lem bat usngau senei baga jingjot bas ngau serkei. Kaban sajia halo jongka. Namar kata ujisu Uyam baduam Jerusalem, Jerusalem. Pagba penyap ye kinong ye tudupa. Bad kebalan tem mau ye kita kibala apa. Kadno sin pangalakwa. Ban kedop ye kikun jongpa. Kumbagas yar ka kedop ye kikun jongka. Hapo kitab nyang jongka. Piti Piman Lukas kelenong kabakharlai kat khot kabalai pusa Yesu penken mau yaki kentai Jerusalem bagi dewan perkat naga benta laga jong ka jingem naga benta yaladi ban naga benta lagi jong ki kun kikti jong ki Ban yam singausi namar laka pop ad namar ka jing em lagi jong ki khun jong ki upen ken mau trai Yesu upen ken mau yangi ro kom ki bangai ki para bangai hagine ki sngi jongi menta Kabangi em bakum kikmi kikpa bakum kikmi kikpa ngidon kajingkit kli nagabenta yaladi pan nagabenta lagi jong kikon kikti jongi ngiladei ban yam ngausi Nagabenta yaladi hakmat ublay ngau senai yangi adun map yaki jing palat yaki jing bom hok badaki pop kibangila le haka jing em kajongi kabaman dagasni panginyam ngau si ktang hakmat jongu lingbau Jesus Christ Un ai ka jing sai ba ka jing ngau thu hangi Pangilong tang ki nong pop Ilong tang ki priu ki ba pop Ki ba jot bat ki ba rem Ki ba ka hok jongi ka long tang ka serdep jot Hakmat ublay Imla ban ngau hok ya tadi Nrei Kilong baro tang ki hok jongi kilong baro tang ki serdep jat hakmat ublay. Noya thu lopa isaya wong hakar lenong kaban riu posau kadhat kaban riu. Itan kam namar kata ban yet yaladi marwei bad bangin yo i yaladi bangilong ki bat lot bad ki baduna Haga jingem jongi.
tabaman la kasi ayo ngilong kebo Jesu nong ngin sya kan taj no hagada kasi kabakadu bad bau trai jongi ong yangi ngam simla itu ya pi kelai no nanga pi keba trai paman Matias kalendang keba nyau berkat keba arpulai namar kata trai Jesu ugwa yangi kom keba ngai ban ngau tu na kebantai ladi langi don neem kajingat bat kan nongrim keba skem bat kajing sania keba sisa halau jong ukenrai kum kikmi kikpa ngidon kajing kit kli ya lagi kun kikti jongi bangi day ban yam hakmat uplay naga benta jongki bau blay un ngau senai ban ker banda yaki nagi jing snew ki badon hagani ka patay bad bon pelaj yaki nagi jing ma ki baap yaga jingem jongki bad bau blay un ri un sumar kendong yaki nau boman bad nagi por jing pensoy kapop baru sedang ukwa yangi namar kata bangin long kibayai serai bat kibayai duai halagasni kibas ngau tho bat kibayo i yaladi kiban nangru ban nyau yalagisni jongi bangin longru kibas syampang kamu nutrai pembawa apostol Paul ukentun udang da kabasius pa yagapol nabagi nikis ni kilong kibas niu nabagum ta tuat long pi kibabi Henry kibas sempang kamon utrai Efesus san kalenang kan riu kan nyau Yesu udang yai yam bat udang yai ut jeliu hadu kenigisi halaga jong kamen sim na kabenta jongi bat udang yai asairu akmat ukupa namar bau ije badus ngaulem badus ngausen yani nang bangin yo ya ka jingsok baga jingkmen kabadap kabaslay kabalong ta jingem tababang juga lay do blay snay kerku ya kabala kren na ka jingklot lay na kabenta ka buram jong amen. Penuai no yakani ka jing segri ki jongi yakani ka por naga bangin ya ruai ka jing ruai ka balai spa sau po ar bad hadin kata ngan karpat i pastor di rambai bin duai bad ban pelai ingin ki jing karku penuai au mau siang bantei mensim jonga wade kanong rim krau bayai ne ban pensong yaladi awak jing yap ngam septin mau siang skem utrai abagi eryong poncai so yalam sim swai don belai ap deng ki belai bakomu belai jongi
was ngeu bang ban map was ngeu brai yam jongi jiu nom on bat ngeu si ku kham kon bat isne lagat no kanu ngiran kane jingi uplay in ruai ke balai spa sau po ar balai spa sa pui da ke bakam rem mau si yang ban thầy men sim cho ngawat kanong rim krau bayai ne ban pension yaladi hawa ching yap ngam shepting mau siyang skam utrai abaki heryong punjai shoya lamen sim swai don blay hapo denki blay bakum u play jongi ba snow bang ban ma ba snow bright yam jongi chiu nom hun bat snow si who come hun ban is nay la kanu ngirem kane ching i ublay trong nhiều ai i ai ngô yame atrai lang ba ka ko por kabang yos ngau ya ka ko khobor at kum ki pilgrim ha ka jingyai lanti ka ba ka ko parthai ni ha ban keu ye ki thep ni ha ban hiar ye ki them ni kando ye ki lanti ki ba khoro khoram wat ye ki speed bekar jong ka ka jing im ka jong Henry me khat yang ilang ba ka ko khobor Panginang yakaban berat yalade hameu jisu. Ubala aban ai yakajing penkia. Bat yakajing jathaj. Hakamet bat kamen sim kajongi barobar. Kerkuru yaro jong syakri. Hakajing long kabanok jong kamet. Nang yo yakabor jong kajing ko jingkia. Lamba kajing kersyan jong kajing snai. Kajing ai kajong ai. Pelat yang inang ni. Dia kejingkar ku ke jong mai de kama ai ya kejingai ka wadap yang ko jong Jesus Christ utrai kejingai ka ba phai ka ba mayan ko jong blue ko ba kejing slok ka ba pentengan ka ba pensat bor ko jong mun sem ko
Kene ke jing kerku. Ken long rengkat. Bat ka balang ka jome. Ke rempai yeng kristan ke badon. Hagane ka ri ke jome. Lembat ke rewait ke badon keleng jo ke percaya. Mentabat hala kertaru. Amin.